Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kanang Sanbha Village Organization Nong Thamai Umsning, Ribhoi District, Kalaraki Yo Maumer Baningkong Jongka Jingya Lenti Jongka, Ban Shakri Shaki Paitba, Haka Shnong, Hakaba Kaladap Shisnampura, Haka Arpupra Tarik Unailor Arhajar Arpuway, Bat kabla pelong ru ya ki dekhot jong ki badai na ki self help group baper ki bala rakhi ya kate ka sngi kha ka ba shisnam da ka mensem ka jingkemen la sakhilang ha kate ka jingrakhe da ka jingdon ka kong kentiu nong si ka ba shim ya ka benta kum ka kongsan ha ka bala don rengkat uba wanlam khar wanlang uba dei u block project manager ka kong w walang ka ba dei ka cluster coordinator bat ka kong msware ka ba dei ka ado na ka cnrd block umsning Lasdang shwa ban penya ya kate ka senjuk da ka lam lenti SSG bat menta na kate ka SSG ka bala lam lenti shisha menta kilami hadu khat santli ki weipat ki SSG ha kate ka snong hapo kate ka VO kaba ka kongsan ka kong nongsi kala ai khublei ya kane ka benta jong ka jingkharoi ki SSG hapo kate ka snong kala ai men simru bakindang trei shitom nang ne shakman bat kumba ka jingdon briu kala kharoi ha ka snong kumta kandang roi shushu ya ki kunhun namar ka jingdon ki SSG kalong ka jingkershan si ki longyeng ha ka snong bar ha ki wei ki benta ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki pajba na kaliang ka kong nongsi kala ai tiru ya ka song pisa kabala pha da ka kong Magdalene S Maulong MDC ka umsning constituency kabalong khat saw hajar tingka kum kalat jingirap sakate ka senjuk Kanan kakan hoy Jong tani ka bio nang sanha hangi ko nang thamai daga jing sedang na ka wei ke group dalam lenti mo kumba I kongson mene hakmat la ai jengkren ba lemba jong ni ke group lam lenti ase pedeng jong ki bobon ki ba kum tani ke group ka baning kong ka bakilamat la ya lenti dan rei ke ka basmo tanat patkalong ba hadu unta la yo an fong hadu Khat santli ki SSG hagen national. Abang set SSG gamut self help group. Mangin hapa yarap daladi yaladi. Kalong ke ba sultanat shibun ba na kaliang jongki group the self help group hangne konong mai kilala bale shibun ki kam. Ndai tang na kabanta yaladi shimet kajing kentio nong taga group jongki kila penir ikam sabah. Kumba I kongstun menela yaitu mo kilas dang ya kata ban perni kata sanitary pad nu idap elison komen bakila don kata kajing ya kajing mo diperhat ban yo ijenai ya kita ke baro kenang bakila ban pau syakma bakide kata group kabalong aktif ban train ya kasam tikano idap elison komen kabaklau kita ba kinang ile arishibun kikam haki sni ki por ki balangwan bakinang la shushu bakinang kentiu ya kanika ke group ya kanika BO hang yang kodong thamai bakinang ya penyar shushu ya ki group ni jongpi ndai kan khatsan na shibun ki population bungi la snow bakinang ya ki population buntaru ai bakinang penyar shushu ini group kenang bagi weiru
kilong kami ibang pakdon haki SHG menta ibang pakdon di group kinyo ya kaban ban snai di group banang penbon susu ya gejing don jong di group hangni prosnom te nakalian jonga nga ngamdon sibon gi kentien kiban keren de ke bang ko ong bahaba ki long kami idon hi gata ni jintra istom idon hi gata ni jinke kli na kamanta kalong iyang kalong sem kalong kami berbuat ni tei kalong iyang kalong sem haye nga sem ban pen baha ban pen bet ban pen itanap iyang ka sem le sing la ong ba kalong kami mo ndai tang ba kanang man syat ja ban pendak ba mi ki ko dikti ndai ka dei ru ka ba pet ka ba jingo ya karut ka tiar mani i ke ji ko ki penjano i tagi ji slai namar belai bani i don da ki wi pa ki ba terong le ni tagi ji ki tena ta daw ke jin don ji sel be group be i ka dei ke ji ya rap na ka ta ki long i krong sem ki bedo ba na ka ta bani ya ke ti lang i wei ha bangin roy bangin piu soklang kata kalong ke ka ba ngai i nakaliam jona kalong kami but ngai i sisai ka jing i jing trailang but ka jing teli lang i wei abadan kano no jing abadan kano ka jing thur jing mot ya ile ka bala ban ya kun bai kita ba